Yaro yautrai. Ko himen ko para bayir hautrai Jesu Christ. Mindagas ni ngako ban hikai yapi kindiat syapangka jingordor jangga jingduwai rosary dakaba ring jingmut naka jingyomar jangu o Dominic Bakui. Hagas pas nem kadlai kadar bat kadlai o Dominic ula im badula long uwe ulindo ubashirhem kadba udang tur le jingle shaka saden France aga tain France ulalap hangda kaladon kawai ka jingikai kompom persya ia ka jingikai jongka balang Catholic but ni syait on heresy but ka kirteng jong kaneka heresy kalong Albigensian heresy. Kabahikai da uwe ubriu bakirteng Albigens. Uhikai ba kadon ka mensiam, kadon ka do, kadon ka perte, bad kadon ka perte jong uble. Bad ulas tang ban hikai bakala persya ya ka Trinity bakuin. Ia ka jinglong ubriyo jong Jesu ulahikai persya ia ka jingkordor jong ka jingkandiyo kurim ia ki sakrament ia ka jingim mensiam ulahikai persya i syapang ka ding penkuit ulahikai persya ia baro ka jinglong babha jong ki briyo namar uong ngimlaban imba namar ha kamedjongi kadon tangka jingsinius sudah kamedjongi kadeka jaka shong jonguksui kane kalongka jingikai jong kaneka jingikai kompong Albigens ulakikai kumne te u Dominic bakuid ula kuslai jur ulasnausti palat habayos ngo syapang kum kene ka jingikai namar u Albigens ulaong kalongru wad ban penyap yala de namar kalong ka jingchok halor kamet kabamut upet ya kamet kalong kabasenio kalong ka jaka shong jong ubaman jaka shong jong ka jingsenio ban ngede ban yala tenge ban lain lui nakane te ula pengsan ya baru ki kamsenio te hakamat kum kene ka jingikai jongu Albigens u Dominic bakuit ulas tang ban iala Henry ula yoi kadban nang iala kam don kano ka jingkala ula kuslai jimut ula duai sya ka Maria teisoti ka kami jongu ble ka Maria teisoti kalawan pau hawu bat kala ong pe ka perte ka bapiyala kalong ka jakaba turkong kalong kum ka kendau berkiang dot ban penkal la yakane pistang banduai no ya ka jingduai rosary haba ulas tang banduai ningkong shimla kot rosary kane kalong ka jingduai banyaro ya ka Maria teisoti bad ulas tang banduai da ka babu ia ka jingmaya bad ulas tang ban sot na ka jingko ble jong ka Maria teisoti bad ula buromro ya ka Maria teisoti kumu ble ka kami jong ble bad ulas tang ban duai ya ka ne ka jing duai kumbashis pasan posin bad shua ya ur don gi por ki briu ki shait pindon kam ya uksai bad kilastang ban pendon kam ya ki mau ban duai ya ke jing duai ya ro bala sot na ka tinu bale bad haba Dominic bakui kilastang ban duai ya ka ne ka jing duai bala sot na ka Bible namar ngitip ya ka jing duai baro kabang duai syapang ka jing ro ya ka Maria teisoti ya ka jing duai rosary baro ka badon benda ha ka Bible ka tinu bale ko pa jongi ku bale ka Maria
bat ko Maria bakuit kaburom barong ilong ngi pindon kam banai burom ya uble te haba u Dominic bakuit ulas tang ban duai ha kene gadur ulas tang ban yoi jingkala kabaula yang ban yalap te hamal lagi jingyalap jangu ulas tang ban rapru ya ka jing duai rosary kaba ula duai kumba shispa san posin kaba hadin pan la piano shaka light tiliki jimaya mindangi don out tiliki jimaya bala sotro bala barapin benrapru da upa bakuit o John Paul ba ar bakut de ko himmen ko para habangi duai ka jing duai rosary kaya ka jimmen doi kabangi lap haki jakka batter terkong haka jakka bam don ching seiso ka Maria teiso te kan stang ban yatrela te haba ngidon ha kane ka jingri oblai ke jingduai rosary ai ka jinga side lam jongo Dominic bakuit ka don lang batni kinambang in your mensium what habang iduai rosary lese don gi por bang is no turkam is no bam don jing seiso o Dominic bakut inyarap na marulayo mad ya ka bor jonga jingduai rosary haba ka Maria teiso de kala prasad iabu namar hakata ka por kala don bun ki jingale ko himmen ko para ngidang im hagene ka juk ka bamenda ngidon bun ki jingale don bun ki jinge saudang chongi don ki jimpang ki jingshita don ki jing tenju ya ka jinge chongi don bun ki jingcho don bun ki jingya umsna don bon ke jimbeshni don bon ke jimbeta don bon ke baro ka badang jia saudang jongi ai utrai unang karko yangi lemba ka jingi jongi ya ka Maria teisoti ublai un karko yepi baro lemba ka jingi side lem jongka kemi beneng jongi ave Maria ublai ba don bor baran karko yepi uppa barukon baromen siem bakoi amen.